Ai khublei sa sin pat ya fi haga Kyrteng ga bathiang tam jong Jisu Khrist nong penim. Kita ki baju pet ki baju subscribe ya ni channel. Kani galong ka step ka bakamen ha Kyrteng jong Jisu Khrist ai khublei fi. Amtang banga shu ai khublei fi kum tun ring ai khublei fi ha Kyrteng ka bathiang tam ka badan botam jong Jisu Khrist nong penim. Te rapor kani rapor kadang dai men step san sau pulai minute aingu yu try ba ki kmik ba ki juhikai ngana du dang ret ba adaka jingem jongki amtang ba ki juhikai dak tien bagi jukhi men step prangap sau baji kla jukhi men duai but na du men dang ret ngani thu ifi nga imei jong ai dei ba duai ba ting aingu yu blai ba kadai ga jing duai jong u aba man la step how blake bangai kumno ba ki em ka jingem kristan ka ba shisha ka ba deidur ka man blai watla nganu mi thu ifi hangni kan testimony kumno ba blai u wara nga shaka jingpenim kumno bo pelat lut na pop rengani thu ifi ba lada ka tin jong blai ka ong ha ke gospel Matthias real life pulai to what pishwai ki hima ki benang bat ya ka hok chong u bat ige baro ans ailang tam fi ngi dei ban yet shwa gi ma gi benang mut na du dang step ngi khi shwa bu sia rung riu gala dei ngi ban yet ya ka hima gi benang bangin penlut por ki jing duai ba kai ki jing khat chung ngin ai sha shu blai ti khanang banong penlut tham shu ya ka por jong fi nga kwa ban ye thu fi ba ngalai i bun ki tu ki na ka YouTube channel na ka channel ngai i bun na fi ki ba la karpat ki jing duai di la karpat ki number phone ru ban ai ring ni thu ifi kla bun palat ki nong phone tang na offline ru di tang kala jam tang ngim yo shu ban hak por badang duai ru leng ba ka phone ni penduai tang ba leng ba ka phone tang ka kiwan ki calls tang kalong disturb ti kat momen ne ngarang khi ban duai how blai ka dan ka jing pen kendu ba anchim no ka ni kabu ka senjam ban penduai fi online marani thu fi kamdan kanu ka ba bat blai kamdan kanu ka ba bat try jingi Jisu Khrist long u try ka distance lani ta ka jingjangal ni kanu kamdai ka jing ha tra ha bangi duai ha Kyrteng jungu ni thu fi ngamdai unong penkhia andrei nga pet show Jisu Khrist ni ha ban pet show Jisu Khrist nong penkhia tekan ni ka video men ta step kalong ba an penduai ya finang ni kitu ki pet ya video kini ni badan kam ki jing duai ngan penduai finang ni kitu ki ba syate syakhung ki bor jeng Bymman kitu ki ba syabat ki Jingpang in duai nang ni da ka jingat au Jisu Khrist pakat ba finang pet ya ni ka video kabangan pelat da ka jingat au Jisu Khrist un penkhia fini kitu ki Jingpang ingat Jisu Khrist ulang hinden menta syaduk ki bam jukut ujuk ti shwa bangan penduai fi nga kwa banya ban sedang syanaga gospel namar Jisu Khrist uang ma hukum ya kisenran uang tu khelet syaka perthai tu yalap ya gospel ta pen baptis ki uang penkhia iki bapang be no iki sud kata ka ikhtiar ka bo Jisu Khrist ula ai hagi senran jong ani thu fi ba kidan ki bam nget shu ni kidan ki bam nget shu ba Jisu Khrist udang yai pen khia anta rai fi ka thu tu ki di bor jong Bymman di bor jong tang ki kidan ana fi kidan bam nget shu ba ngila ban be ki so rai Jisu Khrist udang ai ka ju ka ikhtiar ya boro ki ba mani shai ki banget pengin ye pet na ka gospel markas kalong kumno ni thu fi ka gospel markas kal nong ka ba khat ngriu khat ka ba khat san ter no ifi baik nan pulih da fidan ki bible to filak ban sai ki bible ba finya pulih lang na ulang ru haki to let syaka perthai baro ba to yalap ya ka gospel haki bin riu baro ti utau banget
Bat yok pen baptis an penim. Hendrya utau bam ngai an penrem. Fi ni dan kam ban ngai ban yok pen baptis. Tau bat an penim. Fi kti jong blek ong penim bat ka khat bakhat nyau kai thu kum ni. Kini ki dak ru kin bot ya kita ki banget ha Kyrteng jonga kin ya be no ya ki sut kin kran da ki thlit ba thamai kin ra no ya ki san bat la da kin di ai ru ka ba penyap kan ampun sni ki kan kin bu ya ki ti ha ki bapang bat kita kin khia dengan itu fi ba ka jingat ho Jisu Khrist kamot kat kum ka kam ki apostol ngira i ba am tan bangi sungat bau Jisu Khrist la syayap kading fna Calvary la tap wala mi pat mereka jingat kalong bau ngat ha ka ai ka bau Jisu Khrist ula ang ban ko ngu iki ai bau Jisu Khrist ula ang fi ka tin ju Jisu Khrist om no wang piang hanga atrai hendai pim jule ya ka ai ka banga hukum fi ka jingat ya Jisu Khrist kadan kam bangin ko ngu bangin ko ngu iki tin jung kisenran ha bau Jisu Khrist kuli wang Jisu Khrist wang piru piman banyalet no nanga hendai kitu ki ang gumno ki ang ku try shanongin pat me madan kita ki tin ki jingim bom jukut teka jingat ya Jisu Khrist kalong bangin ko ngu hagi kitin jung kamot gumno tang amat ban ong fi ka jingat ka basisha ka jing penim bosya ka jing kha arsin sya kalong ba ni hab ban nget bat ban ko ngu ka jingat ya Jisu Khrist kawan lam ni ka jing kala ka bumut kani ka step kat ba finang pet kani ka video kawan pelat ani kitu ki ban sepet hadin ru ngakhat ifi wei pi wei syaka jingkala ka bomot pasya ka jingat ya Jisu Khrist kam ka jingkala ka bomot kam dan ka jingkala ka bomot kalam ba fin plan o itu ki pop tang fidan ki jingpang ha ka mat jong fi fidan ka jisha te sha khom ka bor jong Bymman kadau kalang ba kadan ka pop let's see fi kam pat wan ka jingkala ka bomot pasya long serious wat boleh ngani thu fi ngaman chwa ngadan ka jingpang gastric kabla bat lagi post nang ngala sim dawai ngala di dawai ngam jam hendrai hadian bang kala ka bomot ngapai shu boleh ngai no gitu kampop ngai no gitu ki jingpet gitu ki video ki bajak lia bang ayam hu trai ngawan hu trai da du ka donot ka bapat ngakhat ya snam jong Jisu Khrist bon sat khut nakhat yung Mynsiem khut kadok not wang ada yam sang ada kala bomot ada i no bat ubleu da ai ka jing pelat lut lagi tu ki pop ki bari bat da ka jing ai jong u ngayat ka lenti ka hak ngamlong su umarau jong pop ndrei umarau jong ka hak kani ngam yathu ifi ban ong bakade ka bor jong ndrei ka jing kala ka bomot bosya ubleu un ai fi ka bor kandan ka jing pelat lut ka pop kitu ki Mynsiem Bymman ru mi te wang ifi ka jingat ya Jisu Khrist kalong kani ka ngat ya kitin jong u Jisu Khrist habawan wang to kala ka momot ka hima jong blai kalhajan nin pet na ki kam ki apostol fi fin so thu ba kani shwa mong penduai ong ifi kan kam banyalap ya gospel fi dan kam man sngo thu ba am tang ban sudan ha kaniam ba fi smart ban jing sang ani thu ifi hot kalong ko bahan rela da fin pat ma chi shai ka jingkha arsin kita ki mentoi ai ngala ngai thu ikani ka ega bang experience ka ega bo ble fila ban tip shibun ka theology na A to Z hendai hatu pila yo pelaj lut nya na pop hatu ka pop kadang bat marau ni mfi kadang tek marau ni mfi filang dan em pop jong ka jingklim ka kam aurea ki bapet ki video ki bijaklia ki jing perkhat brai ki jing bishni ki jing pihun kini ngala da kini dang tek marawan ong fi la da filet makna ka jing sang ka Mynsiem jong fi kanum lak lut finum not ban slor ban siam ya kam jong blai finum dan finum dan ka bor nomor ba kadang tek maraw pop reng ong fi kadan kalenti ka bau blai la bu lang bau Jisu Khrist blai la da ble lut ngi la da bu kalenti hakadem fna Calvary Jisu Khrist la dap sya ar hajar senam chwa la dap syayap nam taki pop jonga ba jong fi lapan prai khli jong setan ka singi ka balang mi na empat na ka bor jong Mynsiem khut balo job ya pop dia ka sni jong ka ba dia ka bainam ka balong ka jingyap dia ka syang sahanga fi
bangin wan mat jong u laduk ka dok not ka bapat tu ini pet kendet shawan penduai ini pet kendet naki kam ki apostol nong ka baar ka khat ka balai pnyau balai pupra ngan puli fi kentil ba am kum ni ti haba ki la yo sngo ya kani la dongak ki hala ka dok not bat ki la ong ha u Petrus bat ha kita ki wai ki apostol para kum nungin le tu Petrus la yatu aki tu fin kala ka bamut bat an pen baptis fi wai pa wai ha ka Kyrteng jong Jisu Khrist ya ka ban yo ma ki pop bat pin yo diang ni ka jing ai Mynsiem ba khu fi hadin ha ka singi Pentecost hadin ba kalawan hiar ka jing pen baptis tu Mynsiem ba khu yakini ki apostol ba kitu barok ki badan barok lang long sis pa ar paumut ha kamera bahanang Petrus la sedang banyalap ya gospel la sedang banyitu ya Jisu Khrist ba long Messiah la sedang banyitu ba Jisu Khrist la syayap ha pop la sedang banyitu ini jiu ba dai maki bla penyap eu bla sanar panai u bat namar ki pop jong ki tekan kala dan ka jing pen kenduk ki kadan ka bo jong Mynsiem namar Mynsiem khu pen kenduk ya pop dekat bang adang kren ni kentin la dan na prang jong fi ba pe ini video kadan ka jing kata hafi kadang Mynsiem khu tre fi ban pen kenduk fi ni pop ngong wat pen e do nu bat ka balai pupra ka ong tiu Petrus lai tu ki tu fin kala ka bomot mana tu fi kan ni ka ju kalong ka ju ka kentin now blay ka bodong ai bangin hap ngit ban le kumbangi dan kamban kala ka bomot hakikam hakipod jong apostol ki dan kamban kala bomot kumju ngir ni dan kamban kala bomot fin kala ka bomot mat fin plano itu ki pop ki bafile kinu ki long ki pop ki bo Mynsiem khu pen kendu ifi namar ba ngi hiar patang nu adam bat ka city sinang room ko ba ka pop kala hiar patang no way ubriu pat chaka perthai baro om dan ubam le pop wat ong ba wat new jor yang pop jong fi ki way wat jo ong ba nga kham di drugs kum tai nga kham klim nga kham le kinu mo fi pen kesan yal di ring ong fi hakmat jong blem dan jing pen kesan ka city Isaiah kan ka ngano prophet Isaiah no wang humno wang ba ki hok jong ki long tang ki serdap jat fi gitu ki jinglet jesang ki jing roi choir ginu la da fisule tang dap kom ki long tang serdap jat banda rupet ya ka dok not ubleng hatu dan mo na fi bang bang 4 jubish ni briu bang bu thit jing thang ni no bang jukaran sniwi no hatu dan mo em dan kata dawi dan kamban kala ka bumot na itaru ubleng ulang ba khu ba janai bam le pop un judge dan ni un bisharingi katkum ka standard jong katkum ka jingbu ka jing thau jong ka jing dap ren yang jong katkum ka gospel jong karan kam yang ai bai pi bai la filang mano fila bandai ki bla shakri ubleng rei hatu fila light load ni am la pop rei la da fimpat light load ngani thu fi kadan kala wat pen slam show ubleng la da ble ka shong sang ni bangin ko ngo ubleng ai fi ka free will why fi ka man ka bala load ni ka free will ubu yo adam hak per eden why ka free will laun ko ngo ni am ko adam kum ko ngo handai da ka jing pen ko ngo Jisu Khrist ka ding fna Calvary ba khot ba klampop ba klam thau bria ula play ka la ni bangir ni la ban ko ngo bangin la ban ko ngo no au Jisu Khrist ti ngani thu fi na ka no prophet Isaiah wang akal no ka bani kom khat ba ha wang ali tungin ya sat ni alam lagi pop jam fi ki saw han finli kum kayo karo fi dang kala bomot ngong fi kanon ka bor ka ba pelak lut nek tu ki Jingpang jong firu ngong kila bandai teng na ki pop ki ba bor jong Bymman ki Mynsiem Bymman ki rong hak pop jong fi kala ban long kanon ka Jingpang ngong fi dah ba fi kala bomot na du ka donot fi pla fi e no itu bat fi yam Jisu Khrist fin yo lat karon ka bor ka snam jong Jisu Khrist karon ka bor ka ding fna Calvary karon ka bor ka jing syayap ka jing mi pat jong Jisu Khrist ngong fi ka ba ar ka long ba hang ni ka ong ka ba pat bat an pen baptis fi way pa way ha Kyrteng jong Jisu Khrist ngong fi ngim ju yalap shu ka jing shisha na kutin jong blai ka jing shisha jong kutin jong blai ka ong hadin bangila kala ka bamot dan kambat an pen baptis sing ka kutin pen baptis kawan ka greet baptizo kamut ban pengam ban pensum ban pensai dengan itu fi balai ka dan kami ka jing pen baptis kalong ba hadin ba fila kala ka bamot fila yap di pop dan kamban tap itu beri berteman amlang ba hinsui shabar ngana ainu kusai fi beriu balayap lada fi shui shabar kumto kumnon lang hadin lai singi jutap beri lada fi tam ya to
wala da film ai ka to formalin ha por ba shit kan sma kan iutung ni dan kam ban tap kan dau ban ja ka to ko iutung handai hang ni pat ka ba tap mot ka ba tap iki pop ha ko bat ban sei no ha ba na ko ban mi na ko mu brio ba mi pat naki pop ha ka Kyrteng jong Jisu Khrist Figa dan kabor ka jing pen baptis ru habang ilet da ka jingat hamdai bang syule tang dap kidan ngan itu ifi ki bala dap pen baptis na tang ifi ndrei kam kala ko momot kata kam long biblical na kam long kat kum ka bible wa syule le tang kan yam play songhon ni le ban le ban sngau thu ik tin jong bleng ni le ban le da ka jing tep ni ban le da ka ai ka ba kat kum ka tin jong bleng ni da dei ban kala ka bomot shwa in play ki pop le see if you have ban plan to brio ba au pastor na uba penbaptis fi wal klan ki jing duai ubam bishar fi re bayarap ya fi wa fi pla shabat kan lak lut ke pop kumba fi i hau bau nok Yohanes nak penbaptis kan bau dang penbaptis ka wa Jordan ka ba pengam ule kumno iwan ki beri ki da apply ki pop ki apply ki pop long tu bat haba ki apply ki pop sa penbaptis ndai haba ki farisi ki wan ban penbaptis ong ki umno pi ki kun ki siu ki psen mano bala won fi mano bala mo bala won fi ban ba finwan wong sayu so jang jing kala ka bomot ni dan kaman kala ka bomot nak tan sa penbaptis ni ha Kyrteng jong Jisu Khrist kamut bangilet pat ka jing penbaptis da ka jingat ha Jisu Khrist ngilet ka jingyap ka jingtap bat ka jingmi pat bat ngikop yo Jisu Khrist upol da fi kwa ta sa puli bahan ka shiti upol shi nang rom wal nang ban riu la batai bahan ni kolosai ru o la batai upol tu ba habang ilet shi jing penbaptis ngilang ba ni tap yo tau beri bataman ngilet da ka jingat ban let shi kata ka jingyap ka jingtap ka jingmi pat jong Jisu Khrist nang ai nu kusai fi kalong kumba ni plug ya tu mo tu charger hapo ka mobile hot fitip bakal dan ka current how to ka switch box handai la da film plug la da film on you to switch ka mobile kanum charge manta fitip fila yo snow ya ktin jong blai handai fi khlam kala ka bomot khlam hip hop fi kham pen baptis fi kumno kan fin kop yo bri wat mai kumno kan fin yo ka jing em wat mai kumno kan naw hip hop jong fi khlam ko ngo o apostol Jacob wong ka jinget khlam ka jingle kalau ka bayap ngile mdei ba kata ka jingle jungi kan pinem ndai ngile da ka jingat ha Jisu Khrist Abraham haba blei pha ya ban mi na ka ri jong hab ban mi na da ka jingat uladan ka jingat bat hab ban mi haba pha yo Abraham ban sacrifice ni ban kanya yo Isaac hab ban da te ikiti gidien hab ban dailam shaulum na tau hab ban da te haka duan ban dale ban peni tu Jisu Khrist ublei kwa ingi ba inle ai na kam ta jong am tang bangin sungai dari bangin pen ko ngo kadan ka obedience fi filak ban tep ya ka bible ndai filak ko ngo mo kadan kam ka jing ko ngo kawan ka yu sol kam ko ngo on ka jing ko ngo ka khamba ban ya ka sacrifice fi ngene kata ka jing ko ngo khamba ban ya ka jing kanya ni Abraham kam blei kham shim na kan sha ban kanya yo Isaac reu la ka jing ko ngo jong la fi kloi ban ko ngo ong fi kan ga jing pelai lut fi am tang ni ka Jingpang re kan pelai lut fi ni ki pop te kala ka bomot ong bat an pen baptis fi ha Kyrteng jong Jisu Khrist way pa fin yo ma ki pop ong tu Petrus ong haba ka jing pen baptis ndei ba ka sat ya kan ga mat jong ga bashabar ndrei ka sat ya ta ka jing tip lam ga ba ka ai na fi ka jing tip lam ba bat hangan ong ifi ki ka bod jong jingdom kin mi fin light load kidan ki beri ki bapang ki yok hiam ta ka balai wong kumno hang ni ka ong bat pin yo diang ni ka jing ai Mynsiem bakhut bat fin yo diang ni ka jing ai Mynsiem bakhut hadian bala baptis fin yo diang ka bod jong Mynsiem bakhut manang ta fin sakran pat ki wei thlit sapuli kini ki kam ki apostol fin sai baro hadian bala kila bu ti apostol ya kita beri gila yo keran ki wei thlit anong kadan ka bor hajing keran thlit keran ka bor hajing kala ka bomot pen baptis bat yo Mynsiem bakhut how to fila le na ami kini how to fila dan bor na mani tu ba fidan kan ka bor ublei mejuk Mynsiem bakhut mentrai fi om tang hanga
kajuk kabor fin let yalap ya gospel fin bu ikti bapang kin yok ya fin duai lang ba ka phone ro kin yok ya beri haba fi ko ngu yo ble ude uju Mynsiem bakut ndai banga ngalong special na wat ong ba bakadan kata special anointing em ble wai kum ju ndai kadan kam fi pat kan ban ko ngu kadan kam ngi ban le tin jong ble kat kum ka badai ti ngalak kran ni gospel to mentangan ngan penduai no fi an penduai fi kinu ki brio ki badan ki jing sha te sha khom ki bor jong Bymman lawan lah ha ka long ha ka drug addiction ka bafidan lawan long ba fi mlak ban i no i ki ban pet i ki pon i ki video ba jakhlia fi stu ba fi sha te sha khom na kan long ka le ste ka bor jong Bymman ha ki jing bot jing parkhat jong fi ha jing ko abra jong fi le ste kan long ha ba ka ba yadai ba fi bu not ino fi mlak ban map ino Orang plano itu ki pop barok hat kat bangan suaban penduai kat bangan kran nang ni plano itu ki pop wat yai pen ya dok not ani fidan ka jing sate sakum ka Jingpang ka bat ya fi plano itu ki Mynsiem Bymman mi no na ka mat jonga Mynsiem jonga Jingkrau Mynsiem jonga nu ka batte bakum ka nu ka Jingpang kamla ban bat ha Kyrteng jong Jisu Khrist kini ki pop klem pai no bangin duai mata dua ini dengan koman ni dah ikhtiar ke jong Jisu Khrist bala ai ya kita gi banget wong kita gi banget kini gidak kin bot kin dia be no iksut kin bo ikti gi bapang kin yok khia hoi ngada kwa iwei piwei na fi ba ngada yok ban bo khti handai la sidan na fi na pedang ki bajangai ki bamlak ban ya kendu hoi ngi julet si yang ki beriu ki bajan ki bengila ban bangina kendu ngi da bo ikti kumba fi i ha kitu ki video belai i ha om sning abang ibu i ki Mynsiem Bymman ki mikno ki bri ki yok ya telek sing ngadan ke jing sngong lai i sha ya fi tu wei bun ki batex we kwa ban duai la de kilong kinu ki Jingpang ong hani ka pot kila ban long ki Jingpang na ka Jingpang yap siliang na ki Jingkrau jong fi ki gastric jong fi pang cancer ne fi pang kinu ki den ki Jingpang plan of Jesus Christ play ki pop ngong fi kadan kam palak ban pla da ka jingat bawang kini Mynsiem Bymman mi no IT show belai kat ni por ka bo Mynsiem khut urang te fidan ke jing sak te ngong sak khum hi drug kumbang la batai ne plan ong tra Jisu ngakwa ban wan mat jong ni sat khut da snam jong ni kin le par kum ko yor ban ngin duai nang ni tra Jisu bakodor tra da ka jingat tra Jisu bakodor iwan ahmad jong me kan tra Jisu kat bakini ki viewers kita pet yang ni ka video kan try ngawan ni dah jingat try Jisu kodor me kan try Jisu kat bame orang dan pat ki senran try Jisu malale ki kamba malapan kelawan ya om malapan khia itu beri bapang yap siliang try Jisu kodor pat try Jisu biet malapan pet ki bamat la malapan ya ki bam nang kran try me be no itu Mynsiem Bymman bam nang kran la kran try Jisu kodor bapang yap siliang malapan khia try Jisu kodor I penmi pat iki bayak en tra Jisu bakaron malang uni ujuk Jisu Khrist tra hinden menta syaduk ki bam jukut malang ujuk tra Jisu kat bamadang dan bat ki senran malahikai ki senran kin tra Jisu bakodor bakin le ka juk tra Jisu malah penlong senran ki bat malahikai ki senran bakin le ka juk bakin penkhia ki bapang tra kin be no iksut tra kin yalap ya gospel kin pen baptis kin wan ra ya ki show Jisu Khrist tra hani ka juk tra Jisu da ka juk ka ikhtiar malah ai ki hadin ke sini pentekas malah pen slek ki Mynsiem bakhoi bagi lailat ya kalap ya gospel ong batrai haka kam ki apostol try ki Bymman try ki la lenyar kan try Jisu la mi ni ki bri bat kalawan ka Jingkeman atau ka city atau ka snong ba try Jisu kodor try Jisu kan ka juk ka ikhtiar try Jisu juk Mynsiem bakhoi mengidan kan try Jisu biet ngaduai try kat kum ka ikhtiar ba Mynsiem bakhoi pen kan ma kan try Jisu ong ban be no ini kisut haka ni ka por ong Mynsiem Bymman ke Mynsiem jong jing sak te sak khum ki drop mi no na itu ibak kinu ki ba sak te sak khum ka Mynsiem jong Bymman jong ka pornography mi no hani ka por ka bangang koman ni fi ni por ngong fi dan perang jong fi ki ban pri dan perang jong fi ki ban jerho dan perang jong fi ki ban saham melaira kitu ke de ka jing mi no jing Mynsiem Bymman koman ka Kyrteng jong Jisu Khrist in the mighty name of Jesus Christ haka bor aba dan bor jong Jisu Khrist Nazareth ngong Mynsiem Bymman mi no Mynsiem jong Jingpang TV mi no Mynsiem jong Jingpang kansa kani por nga crush nga trample nga cancel kinu legal right mi no
Mynsiem jong ka jing bitar ka badan hafi kat ba fidang pla mi no mta Kyrteng jong Jisu Khrist nga yurat nga cancel Kyrteng jong Jisu Khrist ai ka ikhtiar ka bor bangin yurat gi Mynsiem jong Bymman ha gospel Lukas nang ba shipau ka ba khatnyo ha ba kitu kisenran kia be no eksut Jisu Khrist ulang la iyo setan bau hap na leile hap na benang ka leile baula ai ka ikhtiar bangin yurat bangin trample bangin yurat gi bor yang Mynsiem nyang lar tham ki psen kinu ki Mynsiem ki bam khot ki mlak ban penstam ini ni ula ai ka tak ikhtiar bangin yurat ini ki por kini ki Mynsiem Bymman ki bate fi ikong fi tu ba bate kini ki Mynsiem jong Jingpang yurat Kyrteng jong Jisu Khrist bat nga be no Kyrteng jong Jisu Khrist ya abes ki pet no mentang mi no Mynsiem juga suicide tu ba beri mentau banang mut ban suicide badan ba mut ban suicide nga be no Kyrteng jong Jesus Christ Mynsiem suicide me pet no syaka liulang baklam try suicidal spirit go to the abyss right now in the mighty name of Jesus Christ pelak lut ini ba ini come ginu ki Mynsiem jong jing syakte syakum hau secret bamlak ban i ngam be no Kyrteng jong Jesus Christ haka Kyrteng jong Jesus Christ nga cancel no any legal right be no habaki ni ki beri ki la pla mentang no ifi aba ba fila pla ban i no itu secret hakani ka por nga yurat nga be no ikina ka Mynsiem jong fi kini ki Mynsiem Bymman kipet no sha bes pelak lo ini ba Mynsiem joka jing syakte syakum hakya akat ba fidang plam tan adu ka dok not fi kwa ban lak lo ngong be no Kyrteng jong Jesus Christ sha bes right now I cast you out demonic spirit of addiction ginu badan ka depression kani ka por nga duai tro Jisu raba shedeke daba shondo koraba shedeke daba shondo raba shedeke debe shedeke daba shondo come out right now in the mighty name of Jesus Christ polite Lord you come spirit of depression come out na itu ikong na itu iba na ini kena samla mi no kani ka por ngong polite Lord ginu ki Mynsiem Bymman ki bam khot Mynsiem of flash ginu ki badan jing syakte syakum ki Mynsiem kwa brai plan orang ni por bat nga cancel Kyrteng jong Jesus Christ ani legal right bate fi mi no Kyrteng jong Jesus Christ kelet abes right now ginu ki badan haka jingkrau Mynsiem jong jingkrau balabat ini ba ini kong daki snam haka Kyrteng jong Jesus Christ nga yurat nga trample nga ong yok khya Kyrteng jong Jesus Christ yok khya but yok ya Kyrteng jong Jesus nak bentak ka buram jong Jesus Christ ka bangarang bu ini kiti ka bang bu kiti fi bu lang itu kiti jong fi haka map jong fi bu haka shadam jong fi haka po jong fi haka kli jong fi hakinu ki benta jong ka map jong fi bu dak jinget ngang duai dak jinget ni distance is not a barrier ka jingjengai kam dai ka jing how Jesus Christ bu ye kiti jong fi ngang oh rabashid ke rabashon come out you spirit of lie spirit of lust spirit of addiction spirit of pornography spirit of anger, spirit of suicidal spirit, come out right now in the mighty name of Jesus Christ. Spirit of Jingpang TB, mi no mata. Spirit of Jingpang cancer, mi no mata. Kinu Jingpang jong hakitu gieng ki bakta mi no Kyrteng jong Jesus Christ nga kedua ida ka bor jong Jesus Christ yok ya long bala yok ya Kyrteng jong Jesus Christ. Da ka jinget nga duai. Klam artati ni patch ka iba Jesus Christ la le ka dim na Calvary. Ula le arhajasna inshallah yap la tap bala mi pat ka bor jong Jesus Christ kadan ka bor ka Kyrteng jong Jesus Christ mi no Mynsiem Bymman mi no ki jing kraw pipang ka to ka khmat jong fi bat film jam show bat fidan ka jing sat tu khmat ka Kyrteng jong Jesus Christ yok ya fidan ka to ka jing sat ha score jong fi ba film la ban yo snow show ka Kyrteng jong Jesus Christ be healed in Jesus name fidan ka Jingpang ha ki ha but lom jong fi ha ka Kyrteng jong Jesus Christ akran ka jingkhya nang ni ngong long bala khya fidan ka Jingpang ket ni hani ka por ngong yok khya be healed in Jesus name be healed in the mighty name of Jesus Christ long bala khya tro Jisu bakoror ha ka Kyrteng jong mi restore ba tro naman ta ka buram jong mi tro Jisu oh ngada kwa tro Jisu banda bukti ni rai tro nganget ta ka jinget bang shu bukti nang ni kan tro ka bikidang bu ya kti tro kan dan ka jingkhya tro Jisu bakoror atro Jisu ngada penduai tro Jisu begini ki beri ba tro am ki bakin syukwa tangi ka jing pen khya jang do tro memang ong tro hadin ba mala pen khya itu ong ke wat le pop shu bun sin tro hakani ka ju ka por tro ngada duai kan tro Jisu ini ki beri ki bapet kan ka channel kan tro Jisu ngada ong ki kan tro Jisu bakodor begin kala ka bomot no sho bakut kan ja kala ka bomot pa isu Jesus Christ no gitu pop one shu Jesus Christ
Pendap dia kajing penbaptis hadin ba fila kala ba mot yo pediang yu Mynsiem bakhut. Fin yo rong syak himau blai. Blai yo ban kerkhui fi fin penlong senran ki bai am tang ba fin syong just be manong ha po man ka sandi film le ye na mentau try blai u khat fi ba fin le ye na ka mentau try. Fi ki bala paidien ki bala syakri utrai nga ka duai kan ka por ngam ba fin wan pai pat ne ki Mynsiem jaga jing paidien Mynsiem jaga jing paidien mi no Mynsiem jaga jing do jing karman itu ki bala syakri mi no Kyrteng jong Jisu Khrist I command na mighty name go to the abyss right now. Mynsiem jaga jing pensyai ka jing sniu Mynsiem ka jing pihon ka jing tharai sniu mi no Kyrteng jong Jisu Khrist kat bidang pla I cancel any legal right in the mighty name of Jesus Christ. Nga cancel no kanu ka jing te jing khom haka Kyrteng jong Jisu Khrist pana Nazaret nga nget fin da yok ya fin da yok jing pelai. Oh Jisu, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Pengan pulih ni, yau ni bala IT no, dah jing temu bala bu, bak dah jing tip lepa, ublay, mapi dah pop, pila saknar pena, pila penyap ru. Yau bau blay, ula pen mi pat, dah bau lau no, ya ki jing kum, ka jing yap, mar kamla, long ban bat makaya u. Ani tu ifi kini ka keren pang Jisu Khrist, pila saknar pena ngong yau Jisu Khrist. Daki pop jang fi, daki kam aurea fi, daki kam jakhlea jang fi, daki jing khuslai jang fi. Paino, pila saknar pena ni Jisu Khrist menta paino, panma no wan shakmat jang dem kho si, dem krop, but hakat ba fidang syong hiti kamera jang fi. Ngong kandan ka jing pelaj lut ngano. Kandan jing pelaj lut ya Kyrteng jong Jisu Khrist, kadang ka bor ha Kyrteng jong Jisu Khrist. Kadang ka bor ha kasnam jong, kadang ka bor ha jing mi pat. Ula yu rot yu setan, ula yu rot yu Bymman. Lapan praya khli. Oh hallelujah. Troa Jisu bakodor kat banganang yang ni troa Jisu bi ngai thu iki troai. Ba ngakwa ban sakhi ban plang troai. Mir malah pelaj lut janga, malah pelaj lut nak jing sakte marau pop troa Jisu malah ayu Mynsiem bakhut troai bangan duai troai. Bangan yasa em tak kini gibriu troai. Kaju apa kini gibriu kilak bapet kilak ban lek kaju ka ega bangan lek troai malah khat ban pelong senrani. Amban pelong specialist ni troai. Nrai troa Jisu makhat ban lek kaju kam ngakhat iwei piwei ni badan fi gitu ki bala yo laj lut nak pop wat syong sa ki sau kon ro jang fi mi no mi syakmat gitu ki bala kala ka bamut ba shisha bala yo pen baptis bala yo Mynsiem khut flakran ki wei tli flalaj no pop wat syong sa untuk jaka mi syak percaya lek yalap ya gospel pen kala pen baptis ki beri pen wara iki Khrist bu ikti bapang kin yo khya lek kam jong blai ni dan kam hakini kisngi bakhat do ban mi. Ingat blai pelaj lut je fina tu Mynsiem jaga jing syap tiang gini badan ka Mynsiem jaga jing syap tiang ang ni kapor nga yurat ya Kyrteng jong Jisu Khrist nga be to habis. Go to the abyss right now, spirit of fear, go to the abyss right now from this lady, from this young boy, from this man. Kami no tu Mynsiem Bymman ki badan hau ni brio ki Mynsiem jaga jing syap tiang hau ni brio hani ka kentai hakani ka hakini kena hani teman mi no ka Mynsiem jing syap tiang. Kanu ka Mynsiem jing tharai sniu mi na Kyrteng jong Jisu Khrist. Kini bor jong Bymman kini ki ba trai kam ki jam ki ba sakte ki bor jong Bymman ki bam ju sei so Mynsiem jaga jing bam sei so nga be no fi trai kini ki kam ki jam ki business let's say kadang ka generational curse afi nga be no Kyrteng jong Jisu Khrist nga yu raj nga pelaj lut afi ni por Kyrteng jong Jisu Khrist plano ong pelaj lut ong Jisu Khrist wan ka do no jonga Mynsiem bakhut wan ka do no jonga apply ki pop Mynsiem bakhut wan Jisu Khrist ang pelaj lut jonga Jisu Khrist pelaj lut jangan ni por Jisu Khrist pelaj lut jangan ngari Jingpang troa Jisu ngi da duai troai oh Jisu hallelujah troa Jisu bakodor kini gibreu ki bapet troai kan ga channel troa Jisu kan long troai ka jing pelaj lut kan ga sengi kan troa Jisu ngada duai kino Mynsiem Bymman kan troai kino Mynsiem jing sakte sakum kan troai lala kilong kino ki troa Jisu kan ga por troai ngada duai troai bo Mynsiem jong mi troai umpanya kan du ki pop ka hak baka jing bisar ba troa Jisu kino ki Jingpang ki jing sitam la yurat ka ding fna kalri da ka jing am snam jong mi la pen troai kino kan troai Jisu ki jing sakte sakum nga yurat troai nga be troai ha Kyrteng jong Jisu Khrist I cast to the abyss right now in the mighty name of Jesus Christ troai Jisu hallelujah rabba shedeke rabba shondo ko rabba shedeke rab be healed in Jesus name be healed in the mighty name of Jesus Christ be healed yo khya na kitu ki Jingpang yo khya na kitu ki Jingpang jong fi ha Kyrteng jong Jisu Khrist naman taka buram jong Jisu Khrist naman taka glory jong Jisu Khrist mi kitu ki Mynsiem Bymman pelaj lut troai ha Kyrteng jong Jisu Khrist pana Nazaret nganget troa Jisu amen
Dengan itu ifi ba kandan ka jing pelai luat ho blai la da filet sha la da finget na do yu nga duai ni da ka jinget am ka jing arlatin ki bri ki bun ki bayo kya abangi duai da ka jinget ti kublai shibun ya jing pat ya ni ka video ngangat ublai un kerku ifi senang ya snap na ka por ngan sa hikai ifi gospel nga senang hikai su iki ai ki badai na tin jong blai finyo mat sha ka jing kerku sai simpak ha Kyrteng jong Jisu Khrist pennazaret kublai shibun